Kitab Exodus, ka lynnong 35, ka dkhot 1 ter ter haduh 35. Te u Moses u la lum lang ïa ki khun Israel baroh shi kynhun khrui, bad u la ong ha ki, Kine ki long kita kiei kiei kiba U Trai u la hukum ïa phi ban leh. Hynriew sngi lah ban trei jingtrei, hynrei ha ka sngi kaba hynñiew phi dei ban don ka Sabbath, ka jingshongthait bakhuid ba la pynkyntang ha U Trai. Jar uba trei jingtrei ha kata ka sngi u dei ban shah ïap. Ha ka sngi Sabbath phim dei ban sliew ding ha ki ïing ki sem jong phi. U Moses te u la ong ha uta u paid Israel uba ïalang lang, Kane ka long kata kaba U Trai u la ai hukum. To shim ma phi ïa ka jingtyrwa ha U Trai. Jar uba don ka dohnud kaba kylluid, ai uta un wanrah jingtyrwa sngewbha ha U Trai, da ka ksiar ka rupa bad ka rnong, da ka kynja jaiñ ba byrïong ba sawpthuh bad saw syiang bad da ka linen ba ni ksai, da u shñiuh blang, da ki snieh langshynrang ba la ai rong, bad ki snieh blang da u dieng shittim, da ka umphniang ban thang sharak, da ki musla ïa ka umphniang pynsleh bad ïa ka dhup iwbih, bad da ki maw onik bad ki maw pynriam ïa ka ephod bad ka jyndeng shadem. Baroh u kynja ba tbit treikam na pdeng jong phi, ai un wan bad un shna ïa kita kiei kiei baroh kiba U Trai u la ai hukum ïa ka tabernakel, bad ïa ki jingker jong ka, ki diengkhang jong ka, ki rishot jong ka, bad ki syngkien jong ka, ïa ka synduk bad ïa ki dieng rah jong ka, ïa ka khet jingisynei bad ïa ka pyrda jyngkah, ïa ka miej bad ïa ki dieng rah jong ka, lem bad ki tiar ki tar jong ka, bad ïa ki kpu jingtyrwa, ïa ka jingpynïeng sharak ban ai jingshai, lem bad ïa ki tiar jong ka, ïa ki sharak jong ka, bad ïa ka umphniang na ka bynta ka jingshai, ïa ka duwan jingïwbih, lem bad ïa ki dieng ban rah ïa ka, bad ïa ka umphniang pynsleh, ïa ka dhup iwbih, bad ïa ka pyrda jingkhang ha ka jingkhang ka tabernakel, ïa ka duwan jingtyrwa thang, lem bad ïa ka kriah rnong jong ka, ïa ki dieng rah bad ki khiew ki pliang jong ka, ïa ka dabor bad ka jingpynïeng jong ka, ïa ki jingwah ka phyllaw, ïa ki rishot bad ki syngkien jong ka, bad ïa ka pyrda jong ka khyrdop phyllaw, ïa ki prek jong ka tabernakel, ïa ki prek jong ka phyllaw, bad ïa ki tyllai jong ka, ïa ki jaiñphong bani na ka bynta ka riti niam ha ka jaka bakhuid, ïa ki jaiñphong bakhuid jong u Aaron Lyngdoh, bad ïa ki jaiñphong jong ki khun shynrang jong u haba ki leh niam kum ki lyngdoh. Te uta u paid Israel uba ïalum lang hangta u la leit noh na khmat u Moses, nangta ki la ïawan uwei uwei katba shoh ka dohnud jong u, uwei uwei katba kynduh ka mynsiem jong u. U la wanrah ïa ka jingtyrwa ha U Trai ba yn pyndonkam ha ka ïing jaiñ jingïakynduh na ka bynta ki jingleh niam ha ka, bad na ka bynta ki jaiñphong bakhuid. Kumta ki la ïawan shynrang bad kynthei, kito kiba kham kylluid mynsiem ki la wan ai da ki kyrwoh ryndang, ki sohshkor, ki sati mohor bad ki khadu kti, har rukom ki tiar ksiar man la u briew uba aiti jingtyrwa sngewbha da ka ksiar ha U Trai. Man la u briew uba don kynja jaiñ byrïong ne sawpthuh ne sawsyiang, ne jaiñ linen bani, ne shñiuh blang, ne snieh langshynrang ba la ai rong, ne snieh blang, u la wanrah ïa ki. Kat uba don jingtyrwa sngewbha da ka rupa ne ka rnong, u la wanrah ban tyrwa sngewbha ha U Trai. Kat uba don dieng shitim kaba yn pyndonkam haei haei, u la wanrah ïa ka. Baroh ki kynthei kiba pnah ban thier da ka kti ki la wanrah ïa ki kynja jaiñ ba ki la thier ha ki rong byrïong sawpthuh bad sawsyiang ïa ki linen bani ksai. Baroh ki kynthei kiba sngewbha ban pyndonkam ïa ka jingnang ki la thier ïa u shñiuh blang. Ki rangbah nongïalam ki la wanrah ïa ki maw onik bad ïa ki maw pynriam na ka bynta ka ephod bad ka jyndeng shadem, ïa ki musla bad ka umphniang na ka bynta ka jingshai, na ka bynta ka jingpynsleh, bad na ka bynta ka dhup iwbih. Bad rangbah bad kynthei ki paid Israel, katba sngewbha ka dohnud jong ki ban rah ei ei na ka bynta ka kam kaba U Trai u la ai hukum da u Moses ba dei ban leh, ki la wanrah ïa kata kum ka jingtyrwa sngewbha ha U Trai. Te u Moses u la ong ha ki paid Israel, Peit, U Trai u la jied kyrpang ïa u Besalel, u khun u Uri, u khun jong u Hur, na ka jaid Judah, Bad u la pyndap ïa u da ka jingtbit, ka jingshemphang, ka jingtip bad ka buit shna baroh, ban thaw buit shna dur itynnad, ban trei ha ka ksiar bad ka rupa bad ka rnong, ban stah maw pynriam, ban oh shrong ding, bad ban trei kano kano ka jait kam pynitynnad. U la pynkup ruh ha u ïa ka sap ban hikai ïa u bad ïa u Oholiab, u khun jong u Ahisamak, uba na ka jait Dan. U la pyndap ïa ki da ka jingnang ban trei kano kano ka jait kam, ba nang leh u mistri ne u nongthaw dur ne u nongsuh pynpur ha ki kynja jaiñ ba byrïong, ba sawbthuh bad ba saw syiang, bad ha ka linen ba niksai, ne ba nang leh u nongthaiñ jaiñ. Kata u nongtrei kam ne u nongthaw dur uba tbit ha kano kano ka rukom.